Awang mo, awang mo, wei, awang, awang. Ka riti ka dustur, ka duwai, ka phirat, ka nguh, ka dem, ka jingleh niam ka dei ka bynta kaba donkam bad kaba kynsai tam ha ka bri u Hynñiewtrep. Bad kum kane ka jingleh niam tynrai kaba la ïoh ban sakhi mynta ka sngi ka dei ka puja ka pukan jong ka Raid Kongthong. Na ka liang u kynjat shai ha ka 28 tarik u Ïaïong kaba hap ruh ka sngi Thohdieng, u la ïoh ban hiar sha ka shnong Kongthong, ka shnong kaba don la ka jong ka nam kaba la saphriang kylleng ka ri ha ka jingdon jong ka ïa ka jingrwai Ïawei. Hynrei ka jinghiar mynta ka sngi sha kane ka thaiñ ka long ban sakhi ka jingleh niam jong ki nongshong shnong ha ka Raid Kongthong kaba la tip kum ka puja ka pukan. Haba kren u Sordar Raid u Bah Tebor Lynrah u la ïathuh ba kane ka puja ka pukan ka dei ka jingleh niam kaba ju pynlong ban ai ka nguh ka dem khnang ban biang ka kamai kajih, ban heh ban roi ka synshar khadar na ka bynta ki nongshong shnong ha kane ka raid. Ka liang ka jong nga kum u Sordar khamtam ha ryngkat kine ki executive, ki member jong ka Raid Kongthong, ngi la shim ïa ka rai ba kaba sa long shisien snem ka nguh ka dem Blei, ka puja ka pukan, mynta ka sngi ngi la pynlong, ngi nguh ngi dem ban biang kamai kajih na ka heh ka roi ha ka synshar khadar ki nongshong shnong baroh khoit. La ïathuh ba ka puja ka pukan ka dei ka jingleh niam kaba la ju pynlong naduh mynhyndai kynthai da ki saw tylli ki kur kiba la seng ïa kane ka shnong kaba kynthup ïa ka Punong, ka Lynrah, ka Majaw bad ka kur Khongsit, kaba ju pynlong ïa ka nguh ka dem kaba shisien shisnem ryngkat ka shad ka kmen ba la ju khot ïa ka ka shad puja. Ïa kane ka shad puja la ju pynlong na ka bynta ar sngi, kata ha ka sngi Ïew Shillong kaba ju khot ruh ka Ïew Laitryngew, bad ha ka sngi kaba nyngkong ba sdang kane ka jingleh niam la ju pynlong ïa ka nguh ka dem kaba ju khot ka puja pukan, kaba la wan ban shim bynta lang da ki nongshong shnong kane ka raid, bad ha ka sngi kaba bud la ju pynlong pat ïa ka shad ksiar shad rupa lane ka suk mynsiem kaban wan ban shim bynta lang da ki nongshong shnong na kiwei pat ki raid. Hadien ka duwai ka phirat, ki nongshong shnong ki ïa mih ryngkat ha ka madan ban shad ban kmen lang ryngkat da ki jingrwai tynrai kaba la bud na ki longshuwa. Kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ha kane ka shnong naduh ki por hyndai haduh kine ki por, ka dang bud pyrkhing ïa ka rukom leh niam bad kumjuh ka sam ruh sha ki pateng ban wan, bad ïa kane la sakhi na ka jingshim bynta lang ki khynnah rit ha ka shad puja. Awang mo, awang mo, wei, awang, awang. Naduh hyndai hynsai, naduh ba la seng ïa ka longshnong longthaw hangne da kita ki saw kur ki jong ngi, kiba dei ka Pohnong, ka Lynrah, ka Majaw bad Khongsit. Te hadien ba ngi ju pynlong ïa ka nguh ka dem shisien shisnem, ïa kane ka lehniam lehrukom ryngkat ka shad ka kmen, ngi ju khot ïa ka ka shad puja. Te balei ka ngi khot ïa ka ka shad puja ka long ba ha kane ka lehniam lehrukom ka jong ngi, ha kane ka nguh Blei ka dem Blei ka jong ngi, ngim shym la ïa pan ïa ka daw, ngim shym ïa kylli ïa ka daw, hynrei haba ngi pyndep ïa ka niam ka rukom, u sordar ryngkat ki matabor bad ki riewtymmen ki riewsan jong ka raid, haba ngi seng ïa ka duwan ka dupat, ha ryngkat ka lamet ka latang, ka um ka kiad, ngi da lum ïa baroh ki symbai ki rnai, kiba ngi ju rep, kiba ngi ju riang, kiba ngi ju thung, kiba ngi ju tep, kiba ngi bam, kiba ngi dih, kiba long ki nongkyrkhu, ki nongkyrshan, ki nongpynim ïa ka met ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te haba ngi seng ïa ka duwan ka dupat, haba ngi pynleit ïa ka nguh ka dem, hangne ngim shym la leit ha kata kaba ngin pan jubab, ngin peit dak ngin peit shin. Hynrei ngi ngeit ba kat kaei ka kyntien kaba u sordar ne u riewtymmen riewsan ki pynpaw, ki kyrpad sha U Blei, ngi ngeit ba U Blei Trai Kynrad u pdiang ïa kane. Te haba ngi don ïa kane ka nguh ka dem kaba khlem da wad ïa ka dak ka shin, khlem da wad ïa ka daw, ngi khot ba ka dei kata kaba ngi la seng da ka duwan ka dupat ha ryngkat ki symbai ki rnai, ba ngi khot ïa ka kata ka puja ka pukan. Kaba mut ka duwai palei, ka nguh palei, ha snieh jong ka Mariam El, ha khmat ka jong Nongthaw, ha ryngkat ki sak ki hok, kiba dei ki symbai ki rnai, kum u krai u sohriu, u Phan, u Sohïamtra, u Kwai, u Tympew. Ki jhur ki jhep baroh kat kiba ngi lah ban lum balang bad ïa kaba ngim lah ban lum balang ruh, ngi da pynpaw sha u nongthaw ba kat kiei kiei kiba ngi thung ngi tep, kat kiei kiei kiba ngi bam ngi dih, kin long keiñ kiban heh kiban ïar. Haba ngi thung haba ngi tep, ki nongshong shnong kin ïoh keiñ ïa kata ban dap ban biang u thiar u shang bad ka ïing ka sem, bad haba ngi bam haba ngi dih ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te ha kum kane ka nguh ka dem, ha kum kane ka nguh ka dem kaba khlem da wad ïa ka daw bad khlem da pan ïa ka dak ka shin, ngi khot ïa ka ka puja ka pukan, kaba dei ka nguh palei ka dem palei sha u nongthaw u nongbuh bad sha kitai ki nongseng ïa ka longshnong ka longthaw jong ngi hangne hapoh ka Raid Kongthong ka jong ngi. Kane ka jingshad kaba phi sakhi hadien jong nga ka dei ka jingleh niam jong ki nongshong shnong ka shnong Kongthong. Bad ïa kane ka jingshad ki ju ai kyrteng ka shad puja. Ïa kane ki ju leh shisien ha ka shisnem. Bad kane ka dei ka shad kaba kin ai nguh ai dem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka roi ka par bad kumjuh ka rep ka riang kaba bha ha kane ka shnong. Nga mynta ka sngi nga don hapoh Kongthong ban sakhi ïa kane ka jingshad bad kumjuh kane kan dei ka jingshad kaba kin ai ïa ki longdien ba kin dang bud ïa kine ki riti ki dustur kum ka shnong ka don.